Nongkram constituency kan ai kata kenuk sang babha ya ki wei pat ki constituency hakni ka jela ka jongi haba ilami naga United Democratic Party ni orang ba ulalai sa ka HSPDP haba umi naga UDP kam don ka clean politics kam don ba keren show hai tu kisam ka pin posha ba clean politics kam dei jong UDP ka dei jong uba aden haba urung sa HSPDP bai let keleng kicaka jong ka bri new track man batai ki pai ba ya clean politics hende ya clean politics kalai dang ban suthi hene ya ka HSPDP lu omdon bakasan ho ipai ba kelas dang ban kersan hene ga bajia kalong bahabajar khatfa haba irenno ya ki election nanti nanong kram kalong ga jingdo jingkermen yangi ibapet ibakbi na saba pengikwa panwanra ya kata kesencara khara kabukut ilado ka jingkermen bat ia iru hapleng kata ka por bakumno ka politics kanang snew hani ka jala ka jomi kabaila banong bami kita ka high level bat ka jing pendan kam bakla ya ka board ka sarkar na ka benta ka jing mentoy simet ka jing mentoy na ka benta jong ki ka tu kani om na ka benta ka jing mentoy jong pai ba henry kani ka ding jong ka jing thang ya ka banwanra ya kata clean politics ya kata ka jing ijingai kampat lit nau ba aden but day house nem arajar afway bolas dang banlum banlang biang yai ikatu kane ki reurang ba ikon samla ya kaban ya sing daga voice of the people party ya kaban one rab yang saisin ya ka clean politics kata ka day ki jing ijingai kata ni ki jing fu kata ka ni ki jing nut ko jong ba aden ya kaban wanra ya kata ka jingkala haga politics kabam baro menswa iken bagani ga dei tang ka jing posniu haga por mengiseng ya ga voice of the people party wat ki paralog ga gi ong ga ni ga dei ka badai henrei hatula manong nga sa ai ga jubab ladangi ong ka bomla banlong bagi hunno ha kata ka jing bomla banlong nga kum Kristan ngam sudi hok su balong wa Kristan namar ban lek sa bedang rumi ang kabae namar ka perthai badap ta ka pop tinga nam lek su sa bedang nganom yele su kajuru ha politics ladaha ka politics ni ang ka bajaklia bat ni hunno ya kata kalong ka babakla bat ni seng ya ka voice of the people party kabangaru balong kumuway na kidukot ban seng ya ka party idon ya kata katong banong ba hakawi gasni ngin sawanra ya ka jingkala haka jela ka jari kay ka pangasngo kalong ba dang nakikindiat panay mangiseng ya ka voice of the people party ngilay kapin kreatan yelay election house nam arajar arfulay habang yelay election house nam arajar arfulay idon ka jingkermen pakadonde ka jinting anong ipai ba kimpedang ni kimpedang hende ka wei ka bagi kwa balong balada kimpedang menta ngin yai trai bat ha ka wei ka sni kipai ba kin sapedang hende ka basu i kipai ba de ka bri new trap nga ni ka jing pertu yaki bawar jar ar fulai ipai ba kia penjob sangut ikartong na ka voice of the people party bat ngilap yo ya kata kajing itu lagi election commission kum ka state party katakan ka buram jong paiba kamdai ka buram jong but mano bange baya ka MP election baka BBP kantam keput hado atau bawang judon menurut hari election MP kabagi paiba kimi sakmat ya kaban mi paiba ban thep ya gibot ki jongki kadai di election ka basyong sitam nag election MP yang nag jala ka jongi bak ka jing job jongi kalong palat
bat ka jing tam ga poi hadu lai ka jing tam bot ka long lai lak nya phuai haja tam kata kam dei ka jing start ka jong ka voice of the people party kata kam dei ka jing la jong ka voice of the people party nong ipi pai ba ka dei ka jing ka shan bat ka jing start ka jong pi ban pen ye phe hapreng ka no ka party ka badon ka jing thu ka ba nakabenta ka jala ka jongi nakabenta ka pri nyutrat nakabenta ka jaj benre ko jongi bat kino ki party ki basuwan ban penbe sya upai ba ho ki don ki we ki second pamila MP election nyai i bakumno ki ko piong baka voice of the people party tang saungut ki amane ka kwa ban job MP election chei bi kan ya job kanya job election je ini ka BBP habatang kinom traim don oh kina khenji kita kecing khenji jongki kelati kena bagian job ke election ke BBP ka dom poi se Henry habla yo e result atu ko si badnyau ye kabut ki way ki political party watang man pinni ya kalama jongki ya jakanya but kim not show baro khot ki lama kita lama jong voice of the people party katu kamdei ke jing khan jongki kinom yalam katu kamdei ke jing khan jongno kadai ke jing khan jongki upai ba ya kapan ai ke jing kasan ke voice of the people party lada phi ki pai ba phi dang ni ne akade ko nongrem ke ba phi la jit lada phi ki pai ba phi dang pen scam ya ka jing mut ke jing perkhat ke jong phi ban ong ba ka ne ka dei ka ri ke jongi ka ne ka dei ke jala ke jongi ka ne ka dei ka khendau ke siap ke jongi kani gadai ke jaka ke bang ngin im ngin yak angani kanong ifi lada fit sim ya kata ka kam ban kam kenti bai ka kam sanima kani ka kam ka bak kentang bak kam ka bak ta ya ke jing im jongi ngin ya le sitom ban penlong ya ka kam ka bapha onom don manu bala man pen sliu ya kata Kiwi parti gila bandon sipon ke pisa kum menangani ke MP election. Hendak kimla thau perthai. Kimla thau perthai nama ba hidon de ke jingmut ke baskem ke jingmut ke babha. Haba bha ki pai ba. Ki breu ki ba ki kiwi pat ki breu ki ba kwa ban pen sneu. Kenam la ban pen sneu ya pi. Tiga ke bang kwa ban ya khot ke wer ke ne janmit ke long ba. Yang ini ya nanti, yang ini penting. Baka voice of the people party, ya kebagian voice yang katong, baka ta kalong katong ban penlong, ya kani ka bri hiutrat ke jongi, ban penlong ya kajat penri khasi jongi, ban penlong ya kajala ke jongi, saisin pat kajala, kabadon ya kajingker ben, kajala kabak kepat saisin pat, baka jala kabadon ya kata kalawai kabak khamha kaba kham pernah kata kadai kathong ko jung ka voice of the people ada ka don makna ka thong ni don atli kita ithong ha ka party kata kalong ban ai ka jing sansa ka ba khoi ka ba suba ha ka voice of the people party ka politics kadai ka la kalenti ka ban pin bha ban pin kiu ya ka imlang ka saalang kata kadai ka nong rem ka jung ina ka dalong but haka voice of the people party kadai hi kanorin bagi ba join na voice of the people party ki day ban kin mau ba ki wan sa voice of the people party ban long ki sakri chong ka imlang kasalang habang iwan ban ya join ya voice of the people party yana ipi nimwan ya ka ban yo jingon toy yang aladon Hal voice of the people party nadu ki brai Jun Julai pergi sedang berperkat ban seng ni kali party tong snem arajar apuai ban menta kalacan kenjo sau snem anong ifi ngam kmi leti ya kaban yo jingentoi naga voice of the people party hage wei ki party pi yobet bah ki join ya ka party bon di join ki sno ya ka political party kilong kum ki chamcha jong gitu gilida namar balai bayak wa long chairman vice chairman kaya try si tom for election but on the job election
Lada kumnu kim don haga liang ke cok sarkar. Hende dia tur yap itim bandon no hak sarkar. Bandon hak sarkar omdei tang jingkwa jong emeli. Ka jingkwa ka khambun ke dei jong kinong but jong emeli. Namal bagi lakmi nanti banyo hadirin election. Nata kada kia tur malak matpei. Ya kaban ya join ber ke sarkar. Wala lagi tep ke sarkar. Kamlong ke babha. Wala kita depkan persyak. Haga for election. Ya persyak ya ketuk sarkar. Persyak ya ketuk parti. Hendai habakut i join sarkar nak bal bagi kwa ya ke jing mentoi simet. Hendai nak kalian ke voice of the people party. Nga ai kublai nga ai ke jingero. Ya iba isnei. Namar belarai ben join ber ke voice of the people party ya kaban long usakri. Jong ki paiba. Lada manu dokan join na voice of the people party di kwa ban long kenrat. Kata kadai kam ke babakla. Baki haban perkhat asin namar ha voice of the people party penolong kenrat nilong kurgi sakri. Baik nada kadang iong bah voice of the people party. Kaya phe na ki way pat ki political party. Hagi way di political party isuk berganti nagaway party sa kaway pagka party na malbaka nongrem jong ki kadai tang banyak ramai pisah kumba labatay da way urang ba. Hendai ka voice of the people party nga nong ipi. Like na voice of the people party. Banya nga simet nganom tre banya don berkanu ka party. Soban seng ya ka voice of the people party kila don ginong yalam jogi way pat ki political party gibaong ali hinya terilang ong na ngaminut ya kaban penyaso ila di bat itu di parti habang apet ikikam ki jongki habang apet ikar komlong ke jongki ngai setting ya kaban penyasno ya ka kerteng la jong bat itu di parti ngam kwa ba kerteng ke jonga on yo ban kreukti do pai ba jong ke jela ban ong na kadal jong kani ke kerteng nakadang jong une kajela kajongi kahap nakadang jong une kajela kajongi kadapram nakadang jong une kapisa jong kajela kajongi kachuserwae ngamkwa benyadan denta betum kata kajing sakno hakajela kajongi nganong ifi nama pangingitip kumno kia job election kumno kia le kinde kinong mikpat kijongi kipai ba bunsin dia buram dia kinang nikmat dia jongi tang hakmat habai kendu dia buram dia kublai dia Aisyah sakendong bun dia baben bun ki baben nganong ye pingang ngahikai Mitra college ngasumpu ya kata kon perkhat jong kipai ba bun ki ben di kena sakendong ye ki politician namar balai mar kimyo ye ke jing e yuti yo pai ba da pisah kaya kibaran kam hapa long kinong yalam ki dei banyo ya ke jing e jong pai ba bat hapa ki long kinong yalam ki dei ban yalam lenti yo pai ba nak ya ban sya ya ki jing e kata ka dei ke jing long jong unong yalam lada unong yalam umla ban sya ya ki jing e uta dei unong yalam jong kajat bendri bendri jongi kadong kam ya kinong yalam hi ban pin air new say sin pat ban yalam yangi ha ka lenti kabadai kata kadai kathong ka jongi kum ki pai ba nong snong tarang ngimdon kum mata kathong nganong i pinilong tang ka to ka ling khem boi tha ka ba let kap sobe kalen ai pisau tu siajar la let so tu ai wei khasan spa la let so tu ngimtep keni ka jing ai pisakan poi kan pen poi yangi sano bekal serum bekal seneng bat dei nak taka jinglong nganong epi kaba pi lama bat pi lagi bat pi larai hakan ni MP election bagian patno itu galenti bakum no kajela kajangi kalong sisa kota ngam nyimpoi sei ni siap halo haju siaju hakabakut kat bani ki report hadin ka wei ki report ki peni kajela kajangi kadai kajela kabamyo ya kajing sisa kabapha hagani ka politics kajong kabangi yoi kadai ka politics kabapinya pat kabapinya pra ya kajat bende khamtam ya kajat bende khasi didogi ngano i pingal ya pra pala isu mo sibo na kani ka MP election bakaladang ka sedang ban wonder
Hakabana ka life neutly ki constituency legislative assembly segment nyala jok life artli nyala jok life artli naka life hundri bat nganong ya pi haba pidon de ting ko ko pa ublay unyarap ya kata haba pi ang ke ting kersan ya kinong yalam kata kan wan ban urong tada pi pai ba pi sange no kata ka jing temu ngenom la ban boy sia thong